Hadien ka jingïalang paidbah ha Nongstoiñ, ka Voice of the People Party, VPP, ha ka 4 tarik u Jymmang ka la pynlong sa ka jingïalang paidbah ha Ïew Mawlong, Nongpoh, Ri Bhoi District, ban pynshai paidbah shaphang ka roster system bad ka bhah thungkam ka jylla lane ka State Reservation Policy. Da ki spah ngut ki nongkyrshan lem bad ki paidbah nongpeitkai ki la ïahiar sha kane ka jingïalang ban sngew ban sngap ïa kaei kaba une u nongïalam ka VPP, u Ardent Miller Basaiawmoit, u don ban ong. Haba kren sha ki paidbah ha kane ka jingïalang, u Bah Ardent u la ong ba ki MLA ka VPP lem bad kiwei kiwei ki political party ki la pyrshang ban rah ïa kane ka mat kum ka mat ba kongsan ha ka jylla, hynrei ka sorkar ka khlem ailad ha ki party, kumta ka party VPP ka mih ban leit pynshai sha ki paidbah shaphang kine ki mat khnang ban ïoh ïa ka jingkyrshan ba skhem na ki. Kata ka daw ki ïa sangeh noh, ki don ba phai noh. Te namar kata ka daw ka don kaei kaei kaba sngewtynnat ban tip. Mynta ym don shuh mano mano ki independent candidate kiba lah ban ïaleh da une u symbol jong ngi. Dei beit tang ki kyrtong jong ka Voice of the People Party. Ka jingphai khmat ka jong ki paidbah sha ka party, bad ynda ngi la dep ban shah jied ruh, kumba ngi la kren, ngi la ïeng rangbah hapoh assembly ban ri ïa ka burom jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi la ïeng rangbah ïa ki mat, bad kumba ngi la kular ïa ka reservation policy, ngi la rah hapoh assembly. Hynrei u Chief Minister u la kren kop, u ong ïa kane phi lah ban leit sha ïing kashari lada phim sngewmon, lada phim hun phim pdiang, leit sha ka ïing kashari. O, da kren sarong haba u jubab ïa ka jingkren ka jong nga. Hynrei jia ïa u tang katto katne sngi, ka ïing kashari ka ong em. Ïa kata ka policy ka dei ka kamram jong ka assembly bad jong ka sorkar ban pynbeit, kam dei ka kamram jong ka reservation policy. Ka la ïeng kata ka nongrim ka jong ngi ba ngi da ba donkam ban ïakren ban ïatai ïa kane ka mat hapoh assembly. Kam dei ba ngi pynshai ïano ïano. Hynrei hadien ba ka ïing kashari High Court ynda ka la bishar ïa ka case, ka ong ha ka rukom bym poi pyrkhat ka lap ba pleng, ka rukom treikam, ka rukom pyntreikam jong ka sorkar Meghalaya ïa kata ka reservation policy kam long katkum ka policy kaba ki la pynbeit. Te namar kata ka daw ka ong pynbeit ïa kata ka roster. Ka dei ban don ka roster. Kata keiñ ka la pynmih jingeh. Dei namar kata ka daw ha kine ki sngi lait kam 10 tylli, hynñiew tylli ka leit sha kitai ki para ka jong ngi kiwei. Kawei ar ïoh ma ngi. Bad kumta ter ter. Lait kam da ki spah tylli, mut 70, 80. Ka leit shawei. Bun bah ki samla ki ong haba kumne ka ktah. Don kiba la trei 3F la 5 snem. Ynda khot advertisement ïa ka post mynta khot tang ar, kata tang ynda ki Garo. Shano kin leit kita kiba la trei 5 snem? Ka rta ïoh kam ka la lait. Hato kam dei ïa ngi ba ngin ïakhih ïa kaba kum kata ka jingbakla jong kita ki nongïalam ka jong ngi kiba khlem pynshong nongrim bha? Dei namar kata ka daw kumba i Doctor Ricky mynne i ong, khlem ka jingïohi jngai ka wan kane ka jingeh mynta. Ngi mad ïa kane ka jingeh namar la ïalam ïa ka jylla Meghalaya 50 snem tam mynshuwa khlem don ka rukom pyrkhat kaba jngai kaban saiñdur ïa ka lawei kaba shngaiñ na ka bynta ki longdien. Dei ma ngi keiñ mynta kiban hap ban ïeng pat mynta ba ngin ïa saiñdur ryngkat bad phi ki nongshong shnong ki paidbah ïa ka lawei jong ki longdien ki mandien ka jong ngi ki 40 ka 50 snem. Bad dei kata ka daw ngi la rah. Bad haba ka sorkar cash la pyrshang ban kiar ban ïatai, ngi la ong ba na ka party ngin leit sha surok ban ïakhih ïa kane. Mynta kane ka dei ka jingsdang ka jong ngi ïa ka jingïakhih. Kane ka dei ka second phase lane ka bynta kaba ar jong ka jingleit pynsngewthuh paidbah ba ngin ïakhih tyngeh ban pyrshah ïa ka sorkar. Ngi dawa ba ka sorkar ka dei ban pynbeit thymmai ïa kane ka reservation policy. Ngi dawa ba ka sorkar ka dei ban sangeh mardor ïa ki kam thungkam. Hynrei ngi ïa kine ki sngi katba dang ïakhih ma ngi nang pynstet ban khot advertisement ïa ki kam. Namar balei? Ban pyndap lut ïa kine ki jingthylli, ki kam kiba lait baroh. Bad kat ban poi ka por ba kin khot ïakren, lehse ki post kim don shuh kiba lait. Kata ka dei ka jingthmu. Ki la kren kop nyngkong ba ki leit sha ïing kashari. Hynrei mynta ynda ki la ïohi ïa ka jingkyrshan jong u paidbah, ïa ka jingïakhih ka jong ngi, ki la ong ba yn sa khot ïa kata ka all party meeting ban ïakren ïa kane. Ngi ngim kwah, ngi ngim kwah ban buh kyndon ïa ka sorkar ban ong ai katta ïa u Khasi, ai katta ïa u Garo. leh kumne, leh kumtai, hynrei ngi ong tang kawei, ngin ai jingmut kaba bha tam. Thaw da kata ka komiti kaba kyrpang kaban peit ïa kane ka bynta. Khot ïa ki nongïalam na baroh arliang kine ki jaitbynriew. Khot ïa kita ki riewstad ki riewshemphang kiban ai jingmut kaba paka kumno ban pynbeit thymmai. Sangeh shuwa kane ka thungkam thungjam. Bad mynta kane ka dei ka jingïalang kaba ar ha kane ka phase. 10 tarik ngin leit sha Mawkyrwat bad hadien kata ngin sdang ka jingïakhih ban pynsangeh ïa kine ki kam thungkam thungjam. Kumno ka lah ban long kaba biang? 50 la 35, ynda bhah pat yn bhah markatjuh. Shu buh 50 ngut la 35 ngut, yn bhah markatjuh. Kam shong nia. Dei namar kata ngi ong pynbeit shuwa ïa kane. Lada ym lah ban pynbeit ïa kane, kan don ka jingktah ïa ki samla jong ngi kiba wad kam wad jam. Kam dei tang ïa kito kiba nang wad kam mynta, wat kito kiba la trei 3F, kiba ym pat ïoh ïa ka jingpynskhem ruh kan don ka jingktah kaba khraw, kin ym ïoh shuh ban apply kam nangne shakhmat. Shano kin leit? Ka rta jong ki ka la nang ïaid. Dei namar kata ngi wan ha kane ka por ban pynsngewthuh ïa phi ki paidbah. Ngi ïeng hangne ym dei namar ïa lade. Ngi la jop saw ngut. Lada ngi ong em paidbah u jied ngi tang saw ngut, ngi leh aïu? U paidbah un ong, ka dei sha te ba pynlong ngi leh aïu saw ngut. Hynrei ngi ong em, ngin ïakhih bad phi u paidbah. Lada ka sorkar kam sngap ïa ngi hapoh assembly, lyngba ka sur jong u paidbah ngin mih ryntih ban ïakhih ban pyni ïa ka jingkyrshan, ka sorkar kan hap ban sngap namar kane ka dei ka ri synshar paidbah. So ki paidbah, ka jingïoh kyrshan ka jong ngi, ïa ka jingkyrshan kylleng kylleng ka pynlong mynta ba kiba ïaleh pyrshah ïa ngi, oh, ki la siat ïa ki khnam kiba pher bapher ïa ngi ki nongïalam.